publish punya PYPY bape je kena ka khobor ka pada minta kasngi ka khanda trek naiwing arhaja arpau katkum kilat pathai khobor layatu hadin ba Donald Trump ula sha rem kpot ha ka jingya khun election porsha yo Joe Biden ula hab banmino napo ka White House ka jakat rekam jong presiden ka Amerika bat ka basngo si jur ka long ba kalog jong u ka bakarteng ka Melania kalaya syakmat banyak pelaj ingkrung no bat Donald Trump hadin ba ularem no naka jinglong presiden katkum kilat pathai khobor layatu ba Melania kaya to yo Donald Trump tang namar ba ubyang kaspa Henry kidang don haga jingya keren halor ukun jongki uplatip kerteng ko moy beron ublaka haus nem arhajar henreu bat hitei kisijur kilayato haus nem arhajasan katkum kilat pathai khobor